UMLA ke North Shillong Constituency uba Adelbert nongrom haka khat waitre unok pra arhaja arpusan ulapan pau ke jinglingo ya ke jingpelip boarding bakha kha haka constituency ke babu jing ya ki yengki sam barhaki benta baro ule thu banaka liang jong u ulawat jing tip bat phone yo menteri ubari khmi ya katanat boarding uba met ba lingdo pat pha ru daga jing tho lingba ke email ban kentu ya katanat lingba ki officer bat kiwe ki batrai bakin le ya ka badon kam dak bapen pau baki nong shong snong ki don ka hok ban kali namal siu hok ya ka khajna ka baki dai ban siu uba Adelbert ula bo Jingkylli dak ba ong lagani ke jingpelip boarding electric ka dai tang ha ka constituency jong u ni ha baro si jella balada ka dai tang ha ka constituency jong u balai bat ka ai ka daw baki pelip ula kentu ya katanat ban pej bat ban pen biang mardor namar kwa baki paj ba kin mat ya ka jing bat kentu baki badan ha ka sarkar ki di ban shim ya ka jingkit khli ngapua ban pau yang ni ka issue ka pertaining issue ka ba hadu menta ko gajala ina haban mat khamta ma bide ba problem jong ka power disruption bale ini ijingpen dik penthut yakim lang kasalang lemba ka jinglip light khari hateng boro sisi sipang menwet ru untuk ke daw ke exact reason ngane thu ipi mata singa yo bani karen bani honorable Prime Minister Bamen Bat Lingdo lemba ka phone bat kumjok layo ban pha lemba ka email ya ka presentation ke jonga ya ka bangin scam in kentu ya ka department lemba kita ki responsible person be it the officers be it the engineers ngako apan kali ini problem ibaret ketika basic necessity jong way jong ka way nong song shnong ni don hok ban yo namar balik lak tun deb hok ban si hok ka khajana namar tbadao ngabu ka Jingkylli bale bagani ka power disruption lagadai ta po constituency jonga negadai chikui wi ki constituency negadai se boro ko wi jala lagadai ta constituency jonga haban bu ka Jingkylli why who's responsible for this whoever responsible they are supposed to be fixed responsible amar tara ma kentu bana karpa lembai honorable Prime Minister Soba Shimkhya ya ka issue ban address immediately amar gem kwa bani yu na shokshan ken safa ken ma ya jinge ngam ko kan tho ne ga ban shimru ne ga kabu maybe don ki concerned person kibra nak shuki haka department maybe can perform katkum ka responsibility kabla pensya taki ne yo kim mon makin try ka kam ne maybe yo kim don kata ka capacity prove yourself ashim ini ga la ne upor ban kitu saisian ya you honorable Prime Minister Soba Shimkhya kindly take it on serious concern about this pertinent issues facing by general public, not only my constituency, maybe the state as a whole. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya